Hadian ke Jingling Shop ke Bor Mariang, haki benta berper ke distrik Jong ke Jelah. Kebalawan rak ru ya ke Jing Sosi, nak kadau ke Jing Julor ki yang kisem. Kamtam ke Jing Du ya ki mensim brio. Nak liang Reverend Father John Madur, bolong Dyson Administrator ke Shillong Archdiocese. Ulapan pau ya ke Jing Solem, syaki yang kisem, ki belak du no ya ki beid baton. Bat ke Jing Kenmau ru ke Jing Duai, kerpang nak benta kini belak du no ya la ke Jing Im. Haga kerteng jong ka jalan yang ba Shillong nga penpau ke Jing Sngoulem ya baro kitu ki para ki jongi ki belaklat no agini ki sngi na kadau jong ke Jing Penjulor jong ka Mariang bun kila du ya la ka jong ka bensiem ban bun ru kila du ya la ki Jing Don Jing Em ki mar ki mata hoi ka de Jing Le jong ka Mariang andre ni pai sho blai hagan ni por ba un pentengan ya baro kitu ki para ki jongi ki ba ye ki ba than ki bala du no ya ki ba ki ye ki than ha ki ni ki jing jia ki ba ki ni ki sngi na ka jing tua jong ka khndo la ne na ka jing khlam ki dieng la ne na ka jing dam jong ki wa ki bat kumbangi la ong don ki bala du no ya la ka jong ki jing im ngi duai na ka betai ki ni ki mensem bat ngi ai ka jing pentengan sya ki ba ye asem baro to blai un senran yang i parobot.